Ka jingjyllei ki bar jylla na ka por sha ka por kiba kamai kali ha kylleng ki bynta jong ka nongbah Shillong ka la pynlong ïa ka kynhun ki nongñiah taxi ka Synjuk ki nongñiah kali sor bad khapsor mynta ka sngi ba ar ki la leit ban ïakynduh ïa u EM ba dei peit ïa ka Labour License u Bah Victor Rani. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang u General Secretary jong ka Synjuk u Bah Pynsuk Yuroi u la ong ba ka Synjuk da ka jingsngewkhia ïa ka jingjyllei ki bar jylla ka la dawa ban pynsangeh mardor ïa ka jingsam Labour License sha ki bar jylla. U la ong ruh ba ka dei ka mat ba ka seng ka la dawa ar snem mynshuwa ha ka por ba dang long CEM u Bah Titosstarwell Chyne, kaba na ka liang jong u ruh u la kubur ba la dep ban pynsangeh, hynrei na ka liang jong u pat u la buh ka jingkylli haba la dep ban pynsangeh balei pat ki bar jylla mynta ki dang bun kat dang mih ki sngi. Na kane ka por, ha kaba ïadei bad ka bynta jong ka Labour License mo. Kane ka Labour License na la ar snem mynta ngi la bud dien. Naduh ka por ba i Bah CEM i Bah Titos Chyne. Te ngi la bud dien naduh ka por. Bad ka statement ba ngi ïoh na i ngi sngew ba i ong ba la pynsangeh ban ai Labour License ïa kine ki driver bar jylla. Te halor kane ka bynta ngi la bud dien, ngi la bud dien. Bad ngi la wan ïakynduh i hadien katu i wan EM i Bah Victor Rani. Te ngi la wan ïakynduh bad i kam ka, katto katne por ba sahteng na ki daw bun kiba na ka liang ka council ne kim lah ban pynurlong. Te katto ma kane ka sngi mynta ngi la wan sdang da ka CEC sdang jong ka Synjuk ka jong ngi. Ngi wan ban pressure ïa ki ha kaba ïadei bad kane ka Labour License. Kaei ka daw ba ngi wan hangne phi, ngan ïathuh ïa phi. Ka daw ka long namar ba ngan ïathuh ïa phi kumba la ong ïa phi mynta ïa ki driver car la sangeh ka Labour License. Hynrei haduh mynta mynne haba ngi peit sha ki thaiñ Laitumkhrah, Rynjah, Nongthymmai ter ter, kine ki bar jylla ngan ïathuh ïa phi dei ki dur khmat kiba thymmai kiba bun bha haduh mynta. Te kumno ki lah ban ïaid surok, kumno ki ïoh Labour License? Kata ka mih ka jingkylli. Katne ki khynnah jong ngi, ki driver jong ngi, kum kane ka pyrthei ka duh kam mo, hap shong hi. Dua dei u trai ka kali, hap shong hi. Hynrei kine ki bar jylla pat ñiah suk ïa ki kali jong ngi, jong ngi na Shillong nangne, duh kamai duh kajih ki khynnah ka jong ngi, ki para Khasi jong ngi kan. Halor kane ka bynta kane ka la ktah sha ïa ka kamai ka kajih, ïa ka jakpoh ka jong ngi, ym ban siew mynta ngi la tyngkhuh poh khohsiew ngan ïathuh ïa phi, ngan sngap ban mih. Na ka liang EM kaei ka wat ka. Te mynta hangtei na ka liang jong u EM u la khot ïa u superintendent jong ka enforcement. Nangta na ka jong u ba dei peit license officer ar lang te. Te ngi la kren ïa pynbeit lang ba ha kawei ka sngi, hadien jong kane ka session, 10 tarik ka sang session ka, hadien kane ka session ngin sa pynbeit noh kane da ka jing checking. Te na ka liang jong ngi ka Synjuk ruh ngin sei ki dkhot ka jong ngi ha kino kino ki jaka ki checking, ngin volunteer lang bad ki. To katkum ka jing Kine kiba kamai taxi. Katno ban batai thik ïa ka figure te ngam lah ban batai, ba ki bun bha ngan ïathuh. Ki bun bha ngan ïathuh. Te kata te lehse kane ka department, kane ka council ka lah ban ai kata ka jingkheiñ. To phi ong mynne ki sah tang ba ai. Ki ñiah bylla. Ki ñiah bylla. Ki ñiah bylla. Te kaei kaba phi don ban ong lehse sha ki trai jong kito ki taxi ba ai ban ñiah. Kata ka jingkylli kong sngewtynnat. Namar kine ki non tribal ba ngan ong. Phi don ki kali jong phi. Ym lei lei, pynïaid ki kali jong phi. Phi long trai ma phi. Kaba ka kam nangne shakhmat ngin bat ïa ki Khasi. Ngin bat ïa ki Khasi. Ta ïa kane ka statement nga da buh ha khmat jong phi. Ym lei lei, buh ma phi ka kali ym lei lei, ma phi don, ai kan don, kaba ka kam ngi dei ban bat pang. Ki sa ki don em ki Khasi ruh kiba ai, ki dei trai jong ki, kine ki local kiba ai kamai ïa kine ki bar jylla lehse. Kaei ka khubor kaba phi don? Khlem pep ïa kata ngam lah ban dem. Ki don ki Khasi kiba ai, ki bar jylla kiba ai ban kamai. Te kane ka long ka jingbha na ka liang ka Synjuk ka jong ngi. Phi donkam ban pyrkhat ka bynta. Ki kumno phi lah pynkudup. Mo, kin sumar ri buri mara bahar, phin ai kam phin pynim. Katba ki para ki jong ngi ba kin hap ban duh kamai, ban duh kamai kajih, ban duh jakpoh ka jong ki. Te namar kito ki Khasi kiba ai kamai ha ki bar jylla. Te lada phi ong bym ïoh driver Khasi, pyntip sha ngi, ngin ai ma ngi ki driver. Ngin ai ki driver kiba biang ba biang ïa phi. Kata ka dei khubor sha phi. Everybody hoi. Kudup ïa ki 32 tylli taxi association. Te phi ïohi kumno na ka por sha ka por ngi i ba phi. Kata kan ka ngi ïathuh ïa phi, naduh ar snem mynshuwa ngi la buh teng, naduh ka EC jong i Bah Titos Chyne. Mo, ba i la pynshai ngi ïa phi tu statement bym ai labour license shuh ïa ki driver bar jylla. Te ngi la buh dien tu, hadien katu la wan sa dei CEM kumtu, te ngi la shim in charge i Bah Victor Rani, te ngi la kren bad i. Te dei tang ka jingbuh teng ka jong ki, pynslem, ba ka don ka election. Hadien katu man kane ki bun ki kam jong ki kumta kumta kumta. Te man sini mynta ka dei ngi shu ka la ktah palat ïa ki dkhot ki jong unit jong ki bapher bapher ngi shu ïa phi. Te man sini mynta da ka CEC shu ngi ruh ngi la rai, ngi la wan hangne. Ban dawa ïa kata. Ban na ka liang jong i ruh mynta i la ai ka la assurance hadien ka session mynta. te kin sdang noh ïa kane ka jingkha labour license. Bad da ki leh sha kumta te kan long sha ngi da ai sha ka burom ki. Shu buh lada ka kam pynurlong ïa kane ka jingdawa jong phi, lehse kaei sienjam pat kum ka EC kan shim? Ngim shim shuh da ka EC, ym tang wan da ka CEC, ngim shim da ka CEC ka sienjam ngim shim. Ngin sa batai, ngin peit shuwa da ka 10 tarik ka long kumno. Te namar ar snem ngi la shah kata, te mynta ngi don kumne, te hadien ka 10 kata ka session, kim lah ban leh hadien kata ka session, ban shu ki don da ki lynti ba ngin leh. Te lada ngi leh ma ngi bad ki driver ka tieng ïoh ki kylla sohpdung ki paidbah. Ki ïoh ki kylla sohpdung ba te lada ka long kumta pat ka da kine ki ba ri peit ïa kane ban shim ka jingkit khlieh. Phi ïoh jingtip ne em na kine ki bar jylla katno ngut? Ne kumno pat? Ngi ïa kata sha ngi ai sha ka burom sha ïa ka EC ïa ka por kaba la ba shim sha ban kynrai ka trading license. Bad ngi ka long ka jingjop ka jong ki mo. Te bad kam biang ngi kumto phi ban leh, phi kynrai tang shisien, phi ïeh noh bad da ki snem, kam dei ban long kumto phi. Mynta u nongleh kam sniew, mynta u tip phi fine ïa nga mynta shisien phi bat ngam biang ka kot. Te la tip lashai phim mih shuh surok, phim fine shuh, phim mih biang. Te phi fine ïa u mynta 1000, un kamai shi snem, te 1000 in long aïu, ïa un kamai suk. Bad kane ka jingkynrai kam dei shuh ban long kumta, ka dei ban long routine. Ka dei ban long la kumno shisien shi bnai, shisien ar bnai, ka dei ban long beit. Te lada ki traffic ki lah ban ïeng mo, da ba burom ïa ki ban ïeng ban trei shitom ban pynïaid ka traffic. Ka kam jong kine ki enforcement ruh ki dei ban shim khia ta mynta. Mo, mih ban trei na mynta ka kam ban kynrai kane. Ym dei ban shu bun kam tang ki surok bah kine kitai mo, ki kam. Kane ka kam peit na kane ka level kaba rit kan shuwa jong ki nongñiah taxi. Sdang nangne. Namar kane ka tah bai ka jakpoh jong ngi. Sdang ka session ni phi. Ka Synjuk ki nongñiah taxi sor bad khapsor.